Filak menyutu ki kimat filak bu hak ni kajing alam ke bawah tas ni. Bang ikat tu filak yakun ya action jong ngajib andreu kumtam yakin tli ngo pinyo ya kijing nakam na nak sarkar bagi judo mana kapor. Kemudian sibuk dengan kata kajing keli jong ki kam ki pakongsan ki bangi la ya ren mene kalong ban budien ya kajing kerpat jong i ka sarkar ban penbit penbiang ya ka office trek kam jong kaseng nomor kaseng menta kalong kaseng ke ba agak insyaAllah kersian bisa ada sarkar kalau long i kum ka sahitya sabha kalau hi ka sahitya sabha po jong ka jilla berkersian bisa ada ka sarkar ti kawai ni kam ki bangi la ya keren kalong ban budin ya ki kerpat jongi baga sarkar kan aishu ki kamera nalor kawai kamera ka bakila ai mentang la dan ka office tendai kampat bit biang ni dan kam syur ka tu ni kamera kawai pat kajing dawa kalong ban penyo no ya ka jaka ka bangi la bantai la ka jong ya ka office tei kam jong seng kita kilong ki artli ki kam ki bangi dai ban budin ban sarkar nata sakawai pat ka kam kalong ban pendep ya ka jing pentre ya ka khasi dictionary ya ka bangi la dap sedang nanduk kene ka senam ko adab da ka jing bai tengka jongka sarkar Meghalaya li se halor ni ka phang ki riunang rutep ki ba tibet ki ba simmi ka jing kitli ke ba pura nam ta gani profesor badap lingwar bad i dr barika kriam ki la ban ai jingren kumno kene kam kalaya andai kedai ke kam ke bangi larai bangin pendap lakum no apo lais nam menta makan dan ke jing renti ke jing speldak bat ki babon ki benta ki bedai bat ka ketit kasih nangta sakawai pat kalong ba ngin boden teng ya ke jing dawa jongi ban pedrong ya ketit kasih apo ka kernet ke bapra kajing boden kan sedang ye nadu kene ka sarkar jela kajing leje kendo yo chief minister but yo minister ba pej ya ka political department ban nakali ka sarkar rukin boden tenge bedai bat ka ministry of home affairs nakali jong ngiro kom ka khasi authority ngi sa hier cha namba dali ya ka ban boden hangno kene ka kam menta kadang sakot bat akabe dai bat kene kawai karai kaba ngirasin kaba kia kalong ban penkre ya ka jing lum jing tip kaba benia kaba ngila ban ongka documentation hak bedai bat ka ktien kumju bat ka literature kumju bat ka culture nang ta ki wai pat ki benta kom ka kam drodur lane ka art nang ta ki wai pat ki kam ki besno bat ka culture jongi ka kam penmi yakini ki film lani ki drama nata susu i khana pateng ki bakum ka judgment rengidan ka jing perkhat jongi kalong ba kani ka documentation kala ban poi hadu sauspa sanspa page but ya kani ka documentation nginra kum ka sakhi ka ba em bat ka bakhlan ka bedai bat ka jing dawa ban pedong ya tin khasi hapo ka khnet ka batra nata susu agani ka documentation lani ka jing lum jing tep kan long ro ye ka jing dan ki nong pule khasi hadu ki skul ba nandu ki skul red shu e ki nong ikai khasi ki bala le se ban long kom ki expert ha ka be dai bat ka jing pet menia lani examine ya ki examine thungkam ki ba phero lani competitive exam lada kektien kasih kai rong ha ka kernet ke bapra mar klempep kan sayo ban yo kawai ka paper ban rong kum ka subject ha ka UPSC exam dikini ki rong ki benta ki bangi na perkhat bangin penrong hapo kata ka jinglum jingtep lane ka documentation be dai bat ka jing dawa ban penyo ya kektien kasih ya ka jaga ka biang ha ka kernet ke bapra kita kilom katu kami kam kiba kongson kiba ngilai sim ha kene kejingalang menta kasmi
और सकui de ke ba don kam kalong ba ngila pendat ye ke penbha penthmai ya ka riti traikam jongka kasi other society namar boro isilenter kenika society kedanglong bet ka society ke bala su register apo ka society registration act trai menta bade kalong ke kasi sahitia sabha apo jongka jela bala krishan pisa daga sarkar ti namta ke jingtip jongpi kenika snem arjar arpuai arpuar karanglong ka sin ka banengkong baga sarkar Meghalaya kalau ai ka annual grant ya ka seng but ka grant ka bangiyo ram daga snem arjar arpuai arpuar kalong kumba khat riulat tingka bat ngila pha biang ya ka mang tingka jong ji trekam daga seng nam daga snem arjar arpuar arpulai ka balong khat nyolat tingka te lengba kini ka jing be tingka jong sarkar ngin sala e ka ban treka me kini ki kam jong ka seng nang ne chama ke jing ya perkhat ke basami bha ba ka khasi author society kalong hi ka seng jong ki nong tho kat khasi ti menchua ki balong dekhot khambo ni ki dei ki ba tho ya ki lightly kitna ki ba komsan jong literature ka poetry ka drama bat ka fiction kumjuru ki ba tho hak be de bat ka ktien tin rei menta ka khasi author society ka long ka seng ka ba kedop ya baro ki nok tho tangba lakum no ki dei ban tho ka wei ke jing tho ka ba kerpa lani ka article bala penmi hakinu ki jing tho kum ki jing tho wat bnia lani ki souvenir ki badai ki jing tho ki ba bha lani ki bala tho kono ka kat tila ki tho ya ka subject science ya ka subject social science ki tho ya ka geography ki tho ya ka history lani ki ba tho ki badai bat ka jingko jingkhia menta kila dong kit khat jong ka khasi author society kitu ki nong drodor komi ba Rafael Wajri itho ye ka badai ka kam jong e ti ma iru ila manong khat jong ka khasi author society kinong pen mi film komi ba khaw ku par khan ki komi ba kitbor w nongrom kitu ro kila manong kit khat jong khasi author society hanrai lakum no kidai bandan ko wei ke jing tho lapan mi ha ki kot ki ba bha i ka jingthmu komsan jong ka khasi author society ka long ban kan teu ya ka tin khasi kamu tu kalau penyar ya tin khasi tenrei kamkot tang ha ki ni ki tin phira ala ne kamu tu ka bang penyar ya tin khasi ha ki jingthmu bade ki bala batai bnia ha ka riti penyat kam jong ka seng kalong ba ngin penlong ya ki lempung ya merjemot ki lempung ya thirnya aga bang ni kren ya ki phang ki ba phero ani ki topik ki ba phero ki taikil lempung but barabor hi ni ya kren bhai ki bedai bat ka culture te ha bang ya kren ya ki phang ki bedai bat ka culture ki ka batai ya kerkom im jong khasi batai ya kerkom im jong khasi tinggi dan haga jisha ye ki maunung rem jong ka perkhat khasi kata kalong ka tibreu tiblai tipkur tipkha bat ka kamai ya ka hom ta tie lengba kini barabor ka khasi author society kajukran paiba kajukentu yo pai khasi bayar baro ban penne ban persa ikini kilai mau bersih oleh nikilai norem katibri tiblai kur tikha bat ka kamai ya ka ho dan ka general council ka ba dang sudap ka pendong sausnam mensua hangte hamokar gilayo banekren halor kini kipang
bat ngi ba kini ki long ki phang ki bangi hab ya kaban nang pen kan mau ye kini ki khon sam la jong ne ka pateng ka pamata ba lakum no ding bat ya kanong rem ka jing em hok em sot jong kasi ni isi sai ki jikla kini ki sungi ba lesi ka jing sandur ne kini ki bor ki banabar khamta ma ka jing roy jong ka nika jing start ke pamata ki kor ki bor ki pamata la yu ilot ya kar komle kar kom em jong ki wai pat ki jan re ki wai pat ki kalsha kini ka kta si jangi bar kedai ka por ba ni dai ban em ya la ka jong ka kalsha ya la ka jong ka riti ya la ka jong ka dostor la jong to ti agbede bat kene ni pensulur bha ya ki samla ban pule khase bat kom ka jing pensulur ya ki samla ban puli khase ni ai ka khusnam KS na ka benta ki tu ki ba yo he marks do ha ka class 10 hado class 12 hado kini ki snam ki bala adat ngila le ya ta bat menta ka singi ngaklem ong menne andrai menta ngila rai shu ban ai khusnam KS ki ba he marks do ye ki tu ki ba pas ya ka BA khasi honors bat ya ke MA tidak kabangi kentu yaki pensulur yaki bakin pule yaka literature khase kabamot ba kin yo bha yaka ban suthet ban ngamjeleo ban smotho yaki ji kai kibedai ba kariti ka dustur ka culture ka jami tiki khna ki ba pule khase he kitem bha yakar kom emjo khase yaka perkhat khase ti kani kalong ka we ni ki benta ki baka khasi author society ka no senyang ngala ban ong hak we dai bat ka perkhat khase lane ka jik pende bangsa ya kriti ka dustur ka culture